Complete healing, complete healing, complete restoration right now. In Jesus' name, I command you. Bind you. U kwah ban pyllait noh ïa phi na kitu ki jingmlien, ba phi peit ïa kitu ki video kiba jakhlia. Ka jingim kaba jakhlia. Phim lah ban, phim donkam shuh ban im katu ka jingim Khristan kaba long arsap. Sha ïing mane da kawei, habar pat da kawei. God knows everything of your life. U Blei u i mynta ïa phi, u i ïa ka dohnud jong phi. You cannot hide anything from his sight. Phim lah ban buhrieh ei ei na U Blei. And he wants to restore you. U kwah ban wanrah pat sha u. He is very serious about your life. U da kwah shisha ban pynkylla ïa ka jingim jong phi, u ïeit ïa phi. He wants to restore you. U kwah ban wanrah pat ïa phi sha ka jingim kaba thymmai. He wants to forgive you. U kwah ban map ïa phi. So do not harden your heart. Wat pynïaid ïa ki dohnud jong phi. If you are hearing his voice today, Lada phi ïohsngew ïa ka sur jong u mynta ka sngi, turn away from your sinful phai noh na ki pop jong phi. God wants to have mercy on you. U Jisu Khrist u kwah ban ai ka jingisynei ïa phi. Because he really wants to forgive you. U kwah ban map ïa phi.